kanika mas berkuit inseduai nakabanta singka kung Jacinta rembai adapnya pusnem tak mesti berkladno jong I Cheslan yang rai Vanam tai jingkot jingkia jingba Maxelin Karmudai Lai spa sabulai. Lai spa sabulai. Ketenguk pa badukun baduman simba koid. Amen. Kajinge jungu try jungu yu Jesus Christ. Bakajinge jungu blay. Lama kajingu suluk jungu man simba koid. Kindon ringad batfi baro. Ringad batfiro. Kohimen kopara. Togin gubur bangi longkinang bob. Nang ban longki bala kre balayam jing yaki jingma yaba koid. Ngapla how bay badanbor baro badhafi kohiman kopara bangale po shibune daki jingber kar bakakti daki ka daki jingle klep daka jingle palajunga daka jingle palajunga daka jingle palaj bakrawe junga namar kata na kripadiya kamaria bakoi kabai sakati soti yaki angin bakoi Lapi kohimen kopara banduana kabita junga outright beijing. Ublay badanbor baro unisne yangi badiandala map yaki pop jungi uniram yangi shaka jingim bam jukut. Amen. Try kinrat ko play isne yangi. Try kinrat ko Tongin yaduai Koble में वापन लोंग या की दोनों जंगी रिंगित बकिन यातली तांग हा कवे की कमोन तो आई बा की पाई जंग में किन ईद या कबा में हुकुम
berkintrang yakaba mekular bahab ki jingkila jong kane kaperte yaki dono jongi yen penne hangta abadon ki jingmen ba shisha dau try jongi u Jesus Christ ukun jongme ubayim bat sanshar ngad me haga jingelong kabe jongmen simba ko ublei jinom la jinom. Amen. Kejumpulan nak kitabu Ezekiel nangatulupa. Kaktin utrai kalawan hanga kaong. Kukun ubriu tuya tulupa persya ya kinong aplang brod ke Israel. Tuya tulupa batong haki tu kinong aplang brod. Kumne ong utrai ublay. Hey, pi kinong aplang brod ke Israel kibalapan kedang tangya lade hatu kamdaya kinong aplang brod panpsaya kilang brod. Pi bam ya ka klein, pi pong ya lade ki jang snyuk lang brod. Pi penyape kilang brod pasngaj, henrei pim syam sapat ya kilang brod. Ya ki batalot pim syam pen klein, ya ki bapang pim syam pen kia, ya ki bamensau pim syam sabdawai, ya ki basakama pim syam wan ya lambiang. Ya ki balaja pim syam wat, penban da kecing lai cubor, pat kecing runar, pila sensyare ki. Kumta kila syak pensakama namarba omdan unong aplang brod bat kila kelalong kecenbam hakim rat klau baro kilang brod jonga kila syak pensakama kila syang keleng kilumba bat kilumred pakencang kilang brod jonga kila syak pensakama hakeleng kepertai bat om syemdan manu ubawat lani ubathut yaki namar kata mapi kinong aplang brod Tesya skori kaktin utrai, kumbanga im uong utrai ublay, namarpa kilang brod jonga, kila syak kenrup hakim rat klau, pat kilang brod jonga, kila kela, long kecenbam, na kebenta kim rat klau baro. Namarpa omdan unong aplang brod, pat namarpa kinong aplang brod jonga, kim semuat kilang brod jonga, henrei kinong aplang brod, kila penketang penbanya lade, pat kim semsa, ya kilang brod jonga. Namar kata mapi kinong aplang brod tesya skori kaktin utrai kumne uong utrai ublay. Hakmi nga persya kinong aplang brod ngan simno ya kilang brod jonga na kakti jongki pan ngan om syasyu bakin psaya ki ti hangta kinong aplang brod kin om yo syu pan psaya ladi ngan sapalaji kilang brod jonga na kiting am jongki khnang makin omlong jinbam syu na kabenta jongki naba kumne uong utrai ublay hakmi nga ngadaladehi ngan wadi kilang brod jonga pan ngan thode ki haban da syam kakten jong utrai Ya ublay. Nambar Dreus pa kantai punyo. Dreus pa kantai punyo.
Mat ka don bor ka khamne bani kano wait lam arliang sirti Hallelujah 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 Utra yundon ringad batfi Kajing bule na ka gospel bakut katkum u Matthews. Ha kataka por u Jisu ula yatu ya kane ka farsi hala ki sinran. Ka hima kabneng ka sirim ya utrai kabri sawain ubalami dang step perngab banwer nong trei akabri sawain jongu. Yanda ula yakut Wadki nongbela shidanar shisngi Ula payaki shakabri sawain jungu Ulami biyang kumu hakakanda kabalai Wad ula iyoy yakabriyu kiba iyang kai ha iyo Te ula ong haki Firu ki leit tre hakabriyu sawain Bangan si yapi Kadba de hog Kumda kilalait Ulami biyang kum hakakinda Ka bahinriyu bakakinda Ka bakindai Wad ulale kumju Habala jan ka kinda Ka bakatway Ulale biyang Wad ulas shem ya kiway pad Kibriyu kiba ayeng hangta Wad ulaong haki balay pi yapin lud kay yakapor hangne baro shiski kila jawab namariyam don bawer bella yangi te ulaong haki kima piru leitre hakabri sawain yanda la janmet utrai kabriuk sawain ulaong hau sardar jangu kikhod yaki nongbella Basyu bainong yaki sedang nakibara wer katu hadu ki banengong habakito yaki bala wer balla tang kumhaka kenda bakatwei kilawan uwei pa uwei naki ulayo bainong shidanar kumda habakito yaki bala wer nengong kilawan kilatrai banyo kham bun Henry makiru Kila yoi tang marshi danar marwe Yanda kila briang ya kabainong Kila kinyun persha ya utrai Ki ayong Kini kabriyo ya kibalawer katu Kila tray tang shikanda Penban pila penyarangat ya ki Bangi kibala tray baro Shisngi Bakibala sha ya ka shit ka senang Henry ula paiktin ha uwei naki kolok ngam shamle klob yapi katopim shem la yakud banga nakabinda shi dinar te to shimya badei ka jangpi bad khaileit no ngarai ban ai ya une uba khatu kumba nga ai yapi hato kam don hok banle kadba nga bon ya kada ka badai ka janga ne pi bishni ya ka jingalyud min sim janga kumda ki bagatu kin long nim kong
baki baningkong kinlong katu. Ka gospel jangu try. My dear brothers and sisters in Jesus Christ, Amen ko para try Jesus Christ. it is a normal human tendency to feel jealous of others when they do better than us. Kadon ka kadai ka jinglong briu ka jongi ban don ka jing sngo bisni haba don kiwe kiba lek khambha ban yangi. In an office, when our own colleagues perform better than us, we feel jealous of them. Haki jekatre jungi lane de ki office ru ngi sngo bisni ya kitu ki parai we trelang kiba la ban lek khambha ban yangi. In a school, when other teachers do better than us, we feel jealous of them. Ha school ru haba kiwe ki prano hikai ki lek khambha ban yangi ngi sngo bisni yaki. When our companions do better than us in studies, we feel naturally jealous of them. War ki parlok ki jungi haba ki la ban krekot khambha ki khamla ban yangi ngi sngo bisni yaki. In a religious community, when our own community members do or better than us, we feel jealous of them. War ha ki ying reuniam ru haba ki para reuniam ki lek khambha ban yangi ngi sngo bisni yaki. In today's gospel passage, we see the workers in the vineyard employed at a different time of the day. War ha ka gospel matakas ngi i ha kinong trei bela ba ki la trei ha ka bris owan bade ki ba lawan trei ha ki por ba per jong ka sngi. Some of them were employed at the start of the day. Dan na pedeng jong ki la khot belai ki ha na du pasedang jong ka sngi. While others were employed at different times, at 9 o'clock, 12 o'clock, and 3 o'clock. Ban re ya ki pat la khot la wer belai ki ha ki kenta ki ba per jong ka sngi dan ki ba khandai beje khatar beje ba lai beje. The master of the vineyard agreed to pay a wage of 1 denarius for each of them. Te utu utrai ulayakut bat ki ban siu ya ki si dinari. At the end of the day, when the work was over, he began to distribute their payment. Patha ka bakut jong ka sngi la sedang ban ai ia kata ka Bible la jong ki. And all of them received equal pay. But baro maki wi away kinong bela kila yo ia kaju ka jing siu. And that is when those people who were employed at the start of the day began to complain that others were made equal to them. But ha kum kata ka por kita kiba la tre kham shwa kila sedang ban knyum nomar ba ya kiru la siu rengkat ka dor siu ya kiba lawan tre kham hadin. Their problem was not that they were paid less, rather others were paid the same wage as they were paid. Kam dei ba don ka jing siu kham he le kham khndiat no handrei ya kiru la siu ka ju ku ba la siu ya kiwe. Now the master tells them, don't I have the right to do with what I have? Te u trai u ong hato ngam dan ka hok ban le kuno ro ya ta ka ba ka dei ka chonga. When they were paid equal wage, they began to feel upset. Berhaba la siu ka ju lang ya ber khoi ti la sedang ban don ka jing sngiu diao. They were in a way nursing jealousy towards each other. Ti ha ka wi pet kom grong ba ngi sedang ban don ka jing bisni ya kiwe. That's when the master tells them, it is my prerogative, it is my right to do with what belongs to me. Ba te ha ta ka por ba u tau trai lo ong ba ka dei ka hok chungau bat ya kar kom le ka chungaru. So in our own lives as well, when we find others doing better than us, we feel jealous. Te ha ka jing im ka jungiru ka long kum chu ba haba ki don ki wei pat ki probriu ki ba khamle ba yangi ni sngo bisni yaki. Even when people who do not apparently live a good life
are rewarded by God, we feel jealous. But don apa yang jongi itu kibriu kibam da imbha ndrei ublei yaki i baki bet ki biang bha I kemba ublei upen biang yaki te de nak daung idon ke jingsu bisni yaki. Jealousy is one of the deadly sins according to the tradition of the Catholic Church. But ka jing bisni ke de ka we na ki pop ki bai krau bat ki bai yap kat kum ke jing ka jong ke balang Catholic. We suffer from jealousy because we have not accepted ourselves. Ni don hakane ka jing bisni na marba impat sem la priang yalate. We nurse great jealousy towards others because we have not accepted the talents, gifts God has given to us. Ni bu ngiri ya ka jing singo sat man sem ya kiwei ka jing bisni ya kiwei na marba ngim sem pat la priang ya ki sap ki phong ya ki ba ublei ula ai hangi. God expects us to excel in whatever we are given. Utrai ublei u kmelti yangi bangin le bha ha kita ki kiba ublei ula ai hangi. God has given to everyone a special talent, a special gift, a special skill. Ublei ula ai hangi iwei ya kajin ai ke pakerpang. It is in excelling in that particular gift and talent that we are able to honor God. Dei ha kaba ni pendroi bha ya italen isap iba ublei ula ai hangi ba ni pendon buram ya ublei. There will not be any room for jealousy or contempt for people or grudge feelings towards others when we have accepted ourselves and when we try to excel in the kind of gift God has given to us particularly. But hangi kan omdon kono ka jing singo bisni ne jing singo satman sim ya kiwei haba mangi halade ngila pedeng priang pat ngi pentrikam da ka jing sida kaman sim ya kita ki sap ki phong ki jin ai ki ba ublei ula ai hangi pengina pendroi ya kita ki sap ba ublei ai hangi. God may be lavishing His blessings upon others, the same blessings given to us as well. Ublei lese ula ban ai te sei ya kita ki jing kerku halor jong ki wei ki parabriu kumba ula te sei halor jong iru. God might at times give blessings to people whom we call us undeserving or whom we call us unworthy. Lese ublei u ai ya ki jing kerku halor kitu kibriu ki bangi perkhat ba kilong ki bom bidor ban yo jing kerku na ublei. We shouldn't be surprised when God blesses the non-Christians, when God blesses people who do not belong to our faith. Te ngi ngimdei ban singo lungo haba ublei u kerku ya kitu ki gentil ki bom long Kristen. God treats everyone equally. His blessing is equally given to all. Ka jing kerku jong ublei ka long ka pathesei ya barok lin kumju. Then you might ask, then what is the advantage of being a Christian, being a very close follower of Christ? Te mental se ngilak ban kili le te kamanto ayu ban long kinong but jong Chris ban long ki Kristan. Jesus tells us clearly, those of us who have left their parents, brothers, sisters, for the sake of Jesus, will receive a reward. Te ujisu ula ong hangi ta kabasai begitu kiba la ino ya kimi kikpa ki henman ki para kin sayo bun sha ha ka jing ai jong blei ha ka bakut. But we are not following Christ just because we have a reward waiting for us. But ngi ngembut ya Chris namarba kadon ka bainong ka baap yangi. The reward He promises is His prerogative. It is by no merit or by any right is ours. But ia kata ka jeng kular ka jeng blei ka ba long ka ba hakmat na ka banta jeng u ban ai hangi kata ka jeng ai jeng u kalong omdei ba namarba ni long ki ba bidor. It is, I cannot say I have earned more, so therefore I deserve more. Ngimla ban ong namarba ngala yo khambun lene ngala le khambun te namar kata ngadon kamru banyo bainong khambun.
Just imagine how much we will be able to earn by ourselves for God's kingdom. Sumudur katno ngila ban kamai kambun nakam ta ublei nakam ta halade. If it is by the merit of our earning that we can inherit heaven, we will never be able to get there because we cannot earn enough to go into God's kingdom. Larangi perkhat ba de namar ba kajing tre sitom jungi ba ngin sala ban yo ya ka beneng re larangi perkhat takumta nginong poi dalele ru sabeneng dalate. So it is not our efforts, it is not our merit that will guarantee us a place in heaven. Rather, it is God's providence. Kamde kajing tre sitom kajungi bangin yo nong ya ka beneng re kadai kajing ai ka ba sebun kajong ublei katkum kajing le sebun jong ublei hi. Let's allow God to reward us the way He likes because it is His kingdom and it is His rule. Te tungin sya ya ublei katkum kamon jong u hakano karukom ba un siu bainong yengi. Mar kadai ka beneng ban yo ha beneng kadai ka hok kajong u mar kadai ka hima kajong u. So let's not waste time nursing jealousy in us towards others. Rather, let's try to discover our own self-worth because God has given all of us something unique. Terima kata tungin om penut kai kapor bantuan jing sat mensil mene ban bisni ya kiwei hendy tungin penut de kapor jungi kumno ban wat hialade ya kata kador ya kata jing bit dor ya kaba ublehi dalade ula ai hangi iwei. Before God, all of us are equal, whether we are priests, nuns, or any walks of life. Before God, all of us are equal, and He gives His blessings equally to all. Hakmat jong blei baro mangi ngilong kiba yarengkat ladei hakano kerdang ladei lengdo so blei ne ki reuniam sedang kentei ne ripaiba hakmat jong ublei ngibar khoi ngilong hakaju kerdan ngilong kumju. And it is this equality that we celebrate when we gather together for the Holy Eucharist. Paden kane kejing long bayarengkat ba ngi ya lumlang saudong jong kami Eucharist. Those who share at the table of the Lord become brothers and sisters to each other. Kitu baro kiba ya yok bantalang hakami jong utrai kilong sihen men para senrang ba kentei. And we all have access to God's blessings, the graces that are abundant at this altar. Bat baro ngidon kalat ban yo benta ha kajing kerku kajong ublei ha na kaduan. It's up to each one of us to remain close to Jesus in this relationship and wait for the reward Jesus gives to us the way He wants it. Dekat kasong hangi wakumno ngi kimi lenti leni bangin dup yo ya kata kajing ai kajong ublei kajing ai nong kajong ublei ai banang jong ublei ya kajing kerku na u. So today as we join this Holy Eucharist, let's surrender at this altar our moments of jealousy and ask Jesus to give us that grace that we may find our own self-worth and thank God for it and remain in this relationship with God. To hakana kayo Eucharist bekut ngin IT kitu barok ki puar bangi sulap pendut hakajing ya bisini ki wei de to ngin IT ilade kenang ba kat nang yat ki singi bangin dup don kajing ade ka bajan bat ublei. Ngangit how blay pa badan bor barok unong tagap nem bakha kinyu but how Jesus Christ can way jung utrai jungi yala panung simbakut yabula ka nakamaria desoti wala shalabe piratus lasranaya Ya pelajabio ulaya shibaya agasi ulaya madhamaya ulaki shabne shobsawan bor baro nang tao manusia ngangin hamun simbakut agabalan Katolik bakut agajing selo kiringkut agajing maaf ibok agajing maaf kado agajing bamjukut amin. Laispa propusal.
dawai ko para baka jingnia janga ba jongpi kan lok bab diang hun hau blei upa badan bor baro Rotai bukan jana resti jompi dan tak siapa orang berteng semua. tos ngosne ban pen kudia kene ke janai ko trai ngi kat pad ba da ka ba mer priang ya ka jingterwa janga jingnia ba jing kanja bin sim to pen janai yangi ban long ka jingterwa bam jigur hame dau kris utrai jangi Amen. utrai undon ringad batpi Mereka berfiru. to kendu yalaki donut Ikan tiga kisah try. to gnya aingu yau trai blei jangi Kasam hok berkadai. dash shakalonka bashangok baka badai kai dei ti jangi baka jing penim yangi hamal na kapor baka juka ban aingu yame ko pa ba khuita lengba ukhun bayed e jungme u Jesus Christ kaktin jungme dawa mela to ya kai baro ya ba mela pashangi kum onong pani nang sispa balalong do daw min simba koid badia bala ka naka tasoti kat baudang pandabya kamon jungme wat banyo hame ya pai ba koid ula pia lagti habala ula shashitom nang baun batang no ya ke saite sadkum janga jingyab wat baun panbaw ya kabor janga jimipad ten mar katar ngat bakiangel bakringoid baro ni pernah ya kabrom jungme kat bada kawe kasur ni ong Bakut bakut try. Bakut mekipan. Lembah bertekida. Daga belum sampai. Wayo sana syatram. Wayo sana glembu. Wayo sana yuble juno. Yaro yutawa. Maka kerten utrai. Lembah bertekida. Daga burung jombe. Wayo sana syatram. Wayo sana glembu. Wayo sana yuble juno. dash shamelong bakuit ko try katime janga jinguit baro namar kata ngi kripa yeme to pen koit pen ganda ya kene ke jinter ba jungi da kapapa yaw min sim jungme kumga umjer khalor jungi bagen gla yangi kamet kasnam jung try jungi o Jesus Christ ha kapor baladi no yaw udala ko mons ngo ba ula priang ya ka jing shashitom ula shim yaw pu uda ka ba aingu yame ula kriya yaw bat ula ai halaki sinran u ong toshim ba to bam na kane pi baro namar kane kalong kamet junga ya ka ba anaiti na kabinda jongpi Hakajuka rukom yandalala yabam ula shim yaka kuri madakaba aingu biang yame ula ay yak halak sinran u ong toshim batadina kane pi baro namar kane kalonga kuri jangas nam janga janga judang badumai bad bam jukut yakaba en panmi nakabinda jangpi bad nakabinda ki babun nakabinda ka jumab yakipop tole yakane ben kan ma viana ka jing maya janga jinge Kata sin bagi bang yuleu. Bagi dina kane kakuri. Ipen naga jingyap jong mekotra.
Namar kata ngi keba penmenda ya ka jingyap ka jingmi pa jungu ngi terwa hame ko try ya upu jonga jingim ya ka kuri jonga jingpenim ngi da aingu aidam lamar nyunyangi ki badwan ya hakmat jongme badwan shakri yame da kabas ngurit ngi kirpa yame ba ngi kiba yobinda hakamat bakas namu Chris ngilla ke bala pnya telikawe dawmen simba koid तो कन माँ को ट्राया कबलांग जंग में कबलांग फ्रियांग हस्तला कपते बत्तो पंजना या खाका जिंगी रंगावत उ फ्रांसिस उपा बाकू जंगी उ बिलबत मार्वेन उ बिशप जंगी बदबरो किलिंग दो तो कन माँ लमरु यखिमन की पारा शनरांग मतकिंदे की बाला योतिया दा कबकरमन या का जिंगी पाद या बरो कबला क्लात नो हाका जिंगी स्ने जंग में तो प्रियांग या की शाका जिंग शाकत्मत जंग में तो इसने यांगी बारोंगी कृपा दिए में बरिंगा बका मरिया तसोटी बाकोइद कगमी जंग ब्ले उ जोसफ बाकोइद उकरिन चंगा कि अपस्तोल बाकोइद बद बरो किरिंग कोइद कि बाला पेंसिया बे यमे पतंगला पतंग गिन लोगी बदवान योबिंदालेम हका जिंगिम बमजुकुट बदवागिन यरो बद बंदोन बरोम यमे दाउ खुन जंग में ओ जीसस क्रिस्ट Dau lembadu bardau kan lo hame yublei uppa badan bol hak jingilon ka bejengmen simbaku baro kaburom baka jingero junom la junom amen kumbara hukum yangi dau nong penim kumbala hikai yangi dagak timble ngino ban ong ko pa jungi ko ba baneng kalok ba kuten jungi kanwan ka hima jungi kalok mon jungi haka kinje ko ba baneng waya mi minda ka jimam jungi kabla asmi pardwa mi ami ranga jungi kumbang ma basni udala yangi shaka jingan shoy henre bulani na kabasniyo तो पहला दिया आगे कृपाद को ट्राई ना कि जिंस नहीं बारो हाँ का जिंस बोन जंग में तो वाल जिंस जिंस साइन का किस नहीं जंगी नंग बादा का जिंगरा का जिंस नहीं जंग में इन लाइट बराबर ना का पॉप वगिनियो जिंगदा ना का जिंजन जार बारो कद बागी दा अपनी लिंदी या का जिंगर बन बाकोई तो का जिंगवान पर जंगनंग परिम जंगी ओ जीसस क्रिस्ट Namar ka jungi kalong kaima ka jungi kalong kabram chilam ma chilam को ट्राई जीसस क्रिस्ट में उबलोंग हाकी अपस्तल जंग में का जिंसु nga ye happy ka jingsu janga nga ai happy wat peria ki pop jangi henria ka jinge jingbalang jangmeudha ka jingsbon jangme duai ha ka ya ka jingsu baka jingya telikabe katkum kamon jangme mame ubaim pad ubasin shar jinom la jinom Amen ka jingsu ku try kan don barabor ringad bat fi Ringa batiro togniya turwa ya kada ka jingsu ibe ha ibe pat lang broad jang blay hak mi yu bakit no yaki pop jang pharte sukito yaki balakot shaka chinga wa jang kun lang broad Rat kalong wesong kau Ramadong ko kayeng jaga Lesong tanakatin Kamasin jurakan sakiraki
Komen simu Chris, tupen kuit yenga, komedu Chris, tupen yenga, ko snamu Chris, doten dep yenga, ko na krung u Chris, to site yenga, ko jing sha leben u Chris, tupen klein yenga, ko jisu babha, to shaskor yenga, hapo kicing mong jome, to aing andri, wat sha yenga, pengan klat no name, na unong shun boman, to ta yenga, Atimir kacing yap to khot yenga, pato ong bangan wan shame, paringka bat kiriu khoi chume, and dubyaro yame, chunom la chunom, amen. Hakami ko jisu babha bat bat yang tam, ngadem kru pakamat chume, pataga jing trang basit hem jong kaman sim junga, ngadwai bekerpa yame, bamen shon hapo kadano junga, yaga jing singaw ba im jong kajing ej, kajing kermen bat kajing ej, Ringkar berkecing kuslai bersisa nakabentar lagi pop berkaman baskem banai bahana kadbah hapok ledehi da kecing ij bajeliu berkecing kuslai mersim yai puson yak tak santli kecing mang bokodotam da kaba kenmau yak itu kektin kibau David noya tulupa da slemba ula kren sapang jome o Jisu babha kira sam kikti kikjat junga Badlanya wikising junga baro. Tongin ya duai. To penda purahangi ko try ngi kripad ya kakam pen kia jonga jingis ne jongme bato penjinai batori yangi banlong kita kibaha ke baro ngin laban pensne ba yame dao Christ to try jongi Amen. Utray undon ringad batpi ublei badan bor baro unkutku yapi upa badukun badamen sim bakut Amen. Kilaisuk maka mas kalawai Ngisongo yau blai. Nomor saus pak lai pusang. En je roi utrai Jesus Christ. Amen.